Kini kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Ki noilam jang khasi Students Union sengkemi haga kandai terai urisa warhajar arpau kila hiar siknong nong ba jenren kabadan ha Southwest Khas Hills District ha pok jing alam jong Presiden keseng ki su usamla Lambok Starwell Marngar bat u General Secretary usamla Donald V Thaba haga jing dan rengkat lang u Chairman jong North East Students Organization uba Samuel B Jerwa haringkat ke jing senran lang jong Dr. Bramley Wan Bantai B Lingdo Ustad Mariang Ubedairu Founder pada Chief Executive Officer jangka World View Impact Foundation kilahir banjurep ya kacaka baset iki cepo uranium hakini kesnong kabarang dam daki klau ki petap ki berben hakini kijing le jurep nakaliang Dr. Bramley ulapen pau baka airb neka radiation kabami nakajaka badan umar pok kendo uranium ka jurba hadien balada pinsisha da kabara ru da ka machine bala thau ya ka radiation show kini kan honjo KSU batu Dr. Bramley kilalap bak RB ka pami na kitang kibaset ya ka jaka ka balati ya uranium kala orpan ha ka ba kani kan bu jingma ka bakra hodo ka tata ya ki brio ne wat ki marat ki badan marjan ha kani ka jaka bat ka bakhamma show kalong balada don ki badi ya ko ka batoi na ka jaka badan ka tangset jabo uranium kila ru panyo wat iki jingpang ki besir khai ba hadin habun kamlong bangin syong kam slam ne namar ba kan sakio ka radiation man yang slam kamlong te ngasibu tang jing itu ba kibrio sini ki ban tip ba kadan kani ka bi ba mla ban set the set makana ki pipe repair makana ka tai bala pe clearu radiation kan don back te de ban penpana ki syong ba kim de ban one tan skini kim de ban di ka to ko namar kani kala along jabo bar khan kala ero kala jabo ka khando kala jabo ru kala jabo te kani ka de jing bakla na do mun shwa man hinda ki light ba kin ti ba ka AMD kala seal no he ki khandai spa khandai pho repek mentah do mentah ka radiation kan don kani kan ne genom hado pra hajar snem Katkum ke jing percaya jong Dr. Bramley la sotho baka jingma ka bakrau kan ap la sorkar India nang ni syakmat kan dang yai biteng ban klong dakabor yaw ni umar pok khndo na kini kathan kumuchupan kan mahung ni sorkar India kala pha sor jamen ya ka jingdon jong ni umar pok khndo uprem dor hathan Southwest Khas Hills ha kisnem ki bamenchwa bat nakaliang jong Atomic Mineral Department ru kala hiar syakhnong domisian bat syakhnong nong ba jenren ban klong ye ki nuksa mau uranium kanang ban pencisa ya kajing don jong ni mar pok khando ha kini kathan Itu here sini lahir 75. Astu. tu kan here Itu kalau lahir ya. Kalau tinggi bu. ya once ni ban pek ya ka taki bangi skoma pikla pat kidam pikla krak kila leak ki kwa ban test yo ka radiation namar kitu ki pop ngwan men shwa pengale research ndo khasan sna men shwa rajar san arjan rew nang ta tu public hearing ha arjar nyo haba khado arjar kandai ni khamdon kitu ki mitar ng ya lumo luman ya wa ti kidam tamba ta ko por ka asang krak tamang yo sko ba ki pentip ki khna na sine bikila adon ki thlio ba ki bala krak ro te ngi khampat yo wan pe hidra dia pat te ngi yo sko mo ki bro ti menta pangi wan bro khai ban pe ji khamala jong sang tu kla bro khai bangi la wan khat bais na mishwa ngi lap sha kita ki krak tang ba la dan bala wan shna trai ki la pha na ko sarkar ki la asil pio i himene ti ki siap ti ki simen ti ki mau ki wala dan ki lenti ba ki la ya ki truck 4 wheel ru pois ki dam ndre ke ba ngi sung si pat ngi dalet se shrung ngi dang lap ba ka radiation kadang kieu ba tu support jang ketuk lele kon hadu 1.2 milligrams per hour kalong very high ketungin syong slam turu kamlong te kini kala jan duduk mensyuar duduk ki khandai spa khandai pol lai baki la sange anta ketuk kedam ki shna au khandai pusan ndre sungthu hi ude uranium temo ka ya ka nardo ubam ya simen ubam se ka do le do jam jingin le long yu mo dangi syong slam satu ka tu ka jing
long high radiation tang hapo arbanai try ngila akut ngila yo cancer bai ngi shong continuously kan ban expose tingi don bok menta pa ngila wan ra lang bau tu Geiger counter ngila keleng ban thau ya radiation ngila bu record ha kitu kitang ngila lap lu kitu ki pipe ki ba juli ki katu radiation gas ka bas mau khong ba kum ba ing khong ka tayar menta pa kila pendap da ka cement kila block reno tu we upai ba ar pa kala klong biang tu ka cement pla i menaru kala mi te ngam tep kan shan kan no kalong no tang ka tu kalong no temporary ndrei ka jing sneo kala ne junam ha kane ka jaka ki shong gini breu te tang ko ingin hap tep ki paj ba kim long ban ya lanti ban le shong slam se tu kitang namar ba da ki expose de kham slam kin se yo pang bai ngai yo sngo shini ro ki bon ki khna ki ba la yo pang ki ba yo kansar ki ba kha ki ba dan ki ti bel got ki kle ki ba he ki jat ki ba la got ta ki long deform mo te ni hap collect data haman la ka thliu yang ni ki snong sini ba ro khai ban wa chi sa ya ka ta ka jing sni jong uni umar po khndo ha kini ki snam ro khai ro ka no ka penjot ya ka mai mariang ya ka ya ka khndo ya ka air ya ka ya ki rap kriang jong ki masi ya ki manat jingri jong ki mo ha bangi ki do kha ro ha po ki tolong ki la yap lut te ngin di to ko ro mo yang iro kan sakta tingi don kam bandele ada ka research ka babyang ban lej man ka thriu yeng man wa ki khna khlung ki ba la pang ni ki bala khlat idon ban don kam ka record na do bas dang ka ja ayu bangin tip te ra le ro ngim de ban sha bangin ti hala junom nama thio i tang itu i ando spa san phautan hado ka no lawan penjot ya kam mariang jungi ka to ka jingjot kan ne adu pra hajar snam radiation kam laban kut laban hang sneo se khamat tingin la nang ne junom ki ban sawan ki khon ki sia jungiru kin ki ban sa ki ban don sini kin yo bai ka to radiation ngi wan ka ru ngin yo bai te ngi hap pet tang bangin hap care no try ki dam de ban sha ki brio bikin ne jitu bikin diom bikin kwai do de ban yalam ki la khna khlung situ kaliang angkat ta ngin hap shlong tang ka prevention ringim la ali asia ne de ki ti te kan long ke ka basngusi bhaya ka ri khasi barak wai kan katalo di barak khoi message ko long ba ngin hap yarap ikni kinong kendong ba pli ki baduk ki basuk kalai rikim dan ka rikim dan ka school ka baju don ni men shwa ka LP school ru tang na ka daw ba ki ong no ya ka to public hearing kim sha ki weng no ya ka LP school balai pen shitami khna red mo ikna pule tingi di bandon ki school ki babyang ka di bandon ka lai ka babyang ka di bandon ka development ken ka surok ka di bandon ndai tang kata ka surok ban iti yaw taw mar po khndo henry khile benyi ki brio combination ne phi wan tang ko por ba de por thap buat po election long imo kani ka long ka ai bu la bo ublei te ban test ngi hado ka nongi kwa spa palat ong mo ka de ka kembap ngi play ka sunduk jong ka Pandora open Pandora's box we bla play phem la ban khang sho te kani ka de ka ai bangila bakla bangile menshwa ki nong yalam jingi ba menshwa re mangipat nong yalam ba mental kin hapet kin ban ya dai ki brio bikin num yo kani ka klam ban numpang ban care gitu ban long nok kim ki containment zone kan Hendrik ini ban ai kami kena samla sini di ban snaki school ban biang ko di ban biang ka lat kani ka 21st century pik ini kibri long stone age mlong ka jingle rai ka ba palat te kani te ngasu sngai bi kidang ki kena ki asu ki ba wanting teng ban yarap ban pe ime ro man tai la khandai phosan snam singam tip sakat no in dang don ban ngini perthai tang bangin hapen klanyi kini kisnong kam tam ikna samla bikin tip bikin pule bikin di ban ai ki scholarship ro bikin net sabar bikin long maki ki expert hang nem de ban wan ra ki tagi scientist nabar di khna jungi hi ban long ki expert in hap hikai ki kunu ban penerban ni kini cloud kim ta kila thang rangalot ka umur la sha kan sado lor bakala long kelas ni lupa kini kita lungom matang sejong ngi hap penroi kini kita lungom ngi hap thung di diang ki bakam he ngi hap bo ki deng sok ngi hap bo ki jingri iki ngi hap pet ki bre ki pang pan ai ki dawai ki ban biang ki hospital kata ka de ki jington kam ka ban kong do ba ka sorka ka di ban le kham tam ki tikin ngi lam ki national ki MLA ki MDC ki ban pet ini ki brio mde ban wan tang por election ban yele politics ya ka jing im jing kini Habai keren baru presiden rangba jangka ki siu samla lambok starwell marngar ulai thu bah bala poya kata kecakah ki siu kelalap bagi dan kidak serdap ki badang thamai ki balata daga dubilat ya ki jaka balapat bad orpat kula ong bagi dan ki wede kitang kham sharum hendrei namar bakadai ke porlior bakadang he palan kimpat yo alat setia bandek jingok u samla lambok ula ong bahadien bakala sapriang kubor bakitang ki bala pelang ya ki uranium kila pay clear bat orpat
wet ke sarkar kala penchai ba kam dan e ba kum kata henrei ka ba ki isu kala lek kalam ba kila don ki dak serdap debilat ki badang thamai badul ong ba ni ka pen i ba ka don ka era ka e shalendet ka ba ki persang ban bu ri hadin ketiga jingle jurep u presiden ka ki isu la ong ba menta ka ki isu ka kran shai shabaro ba kinu ki badang isla ban ti uranium ka ki isu kan shem ba ki di nongshun ki ba khrautam jong ka jai ben rio Ulang baka sarkar menta kenti kadai ban syai bha baya kamat uranium de ban pun kut no hak ni kejela bat om de shu bandang ya buri bat kaki isu keren syai la ya ka sarkar India ni ka sarkar jela bahar ket hordang kaki isu kan om island bani selab yang banti uranium bat lada ka sarkar ka persang ban le da kabor kaki isu kalarai ba lada dei ba ka jinga le kan poi sya ka lenti jong ka jinga om snam ru kan om island satya Lalu kisah momen syawal ajar kanyong iwan milap tuki tang sekhmat gadon kejing orpat musim badan menunu repair di abang iwan tas singi milap ba kidon ni kejing repair budak temai mot kapan sisa ba bat kalong mar kompong ya ka ba kita ki kata ke sarkar ka bakam don gunung jing orpat kejing dak repair temai ki pan sisa ba kita kitang ki orpat Ti abang iwan ni ru kini ka cakak tang bakadu ni ngilap ba kidan kini kipat mensuali ki jauh long ba kipat ba kau jor ba ka jing semah. Kini im ta ka sengi ru kini ba kini kipat tri ni kipat la set ka simen. Bat om tang kata la persang ban rung kam seneng ru trong ni khlau ngilap tu cakak kam seneng ru tu cakak ba kila. Kiar bat la den ka simen ngi ba kila sedang. Try kila den ru chap senam kila sedang ngam sopo. Di kini ke pensisa banget sobat kentu sekar bakam dei bansu pensai marmar tamak po sket triat klem dawat ya terlong bak tanrai becisa pangidon ini jing tau halor ke jing haduk anu taka jing klan ke redison ni jakang iba ngara jing tau iba klan ni khamtam ni area ni yang sngoba lada kini ki aikin ki sarkar na kata ke bati maswa ki simsting bat kim tep bha tar komdei rebi uranium rada gani kan thai hak numa ka klepmat nasngo ba kita ke ya salah ti uranium nadu kisna manswa wat harni ka wat komentaru di kinoksun makratam yang jajun de tenak liang joseng ni pha ya kerbo ka basai saka sakaran dia nang ne jaka padika kapar jong uranium tada thau ngi banjap ban play ka snam ong em spang uranium bat ka kerbo ro situ ki padok prasnam ki bajumilien balong kinong yalam nanti bat kinong kersan borba ya ka sui UCL kisna manswa sangino kejing kersan UCL makani kedika kadak mensau ba syirkaitam ya ki padok persnam jongi ba syong ni area than ro koi bat lada kidang ye persang soban ong maki kalong sebentar maki dikinong penyak breu ba syirkai nomor pisaki trai pendap hiat keleng gini sunang badan ni jaka ki bun ki kelung kena kidon kejing pang ka ba ngalak bet ong kejing dunai khotmat kejempang ana kidon basuk hayap kumta ter jempang har kom gijia ni kisnam la lit no barokhat ti kadau barokhat dengi wat ti ya tolong tentrai kemut ba dikeni ka bi urniam kelas dang ban par ba kelas dang ban kejap ya ki bre bosong basa ni ka than barokoi sarkar yo le se ka UCL kila sarkar dia kala banlen kala amburi ke 6 ton unu ko jingma yong kila tep ba handrai ngaso ban ong ba kata borok ritang cuma tep imyo bandarab jan banam barra kanul ko jilong panik ipat ba song ne kathan but sotu khamtam hanu snam matangi kran spang ta virus uba ka perthai ka sakhi borok ko perthai handai ngi diben tep ba virus ba mi na uranium kham sirkai bunsha ban ki pat ki virus dehlo ta kanongrem ka seng kawan hang ni kan tak singi marmar hadim ngayo cing tip tu kisngi bukum tu hadim lawan dan kalian ngilam jok susol distrik nak kalian sekmi ro ko iwan di ban jurep il jong khmat bat langbang ni nak khlawi pha ya kro ba la don kinu ni persang ban ti ban sambir jurnam biang ni khmat kermau tang kawai kaki su kolong bala kre dei banyak dengan kolon tiru manglak krenteng sisien ko ong lada kasak rak por kadawa nyimde ki kai khla le kam ka dawa ngi nyapan long kai klau namta ban kon persya kita wan klong ni kabi yor ni jaka tika kerbo jong ki su ya ka sarkar jalar nani jaka kham tam ya ki ru phungut kinong khmat jong sarkar jala ma bun sin ngai ki don ki baklis phang ai kanong rem juki halor yor niam bun sin ki kran
kata ka syong pat ba ngamla asu thu lagi dei ginong yalam ni ginong lilam henrai ka kerwo ka basai ke long taki dei sisa kita ki bas ngo don ka jingkit kli nam takri ka jaj ben reu kran ka basai kum bakran mau ping stur long do bang kwai dor blai uong ba haduk ke singi jing yap bang persa ba jing ti ni ai bi ta kan ru ngot kan ai ka message ka bas kan message ka basai pat ba am jaj ben reu lai kersan ni persa ti ni henrai nga somot ong nakaliang jo ki isu long ka long jia ka ba jia dalile ru nginam la bang kompromis isa ka spa ba ka jing mentoy jong sekarang dia ba ban ong ban ngin jap tram no jat ben reu jongi da long hakanu go doru nakaliang ki isu ko ong nudu menne ka ba le men ya teknu lenti ru ong ba em pang yur nyam kata kru ba sai sarkar ni tilada ka sarkar jela ki ong ba kamnon kunu no jing orpan pi igri kitang gi mi dak thmai ki tak simen ki repair apa gidon gidak thmai ki ba ki repair ba ki meramat thmai kini kitang kene ka long ka sakai pat ngidang ya kran kene ka approve ba kide kene kitang gila orpat do maswa kadon ka jing sma no te heneng hadu ni bakhat do ro ti ngasabon ong balada ki susong nas ke triat bang kong gen su clarify ba kamdon ke ai ti ngas ngoba kalong ke ai ka bakla ka ba thok pleng yu pa